nga ai ku blai ye ja phi I wei pe we ka kerteng ka pathiang tam u Jesu Christ bolong nong pen em jongi ngit scam ba ni ka tien jong blai ka long ka jingker khu na ka benta jong phi ha ka ni ka clip mat but snop haban share ka ni ka tien ka jong blai shi wei pat lada phi mat jingker khu na ka ni ka benta ka bangin ya puson hai ni por balengkot kan long halor jung ka jingkeli hato ublei u itho ya phi ngin ya kran ru ya ki lai jat ki prio ki ba ublei itho balapan pau ha ka bible lani ka ktien ka jong ublei ho ya bangi kran ya kani ka kentien itho habong ublei itho kamut ba ublei tip ya ubrio namar ka bible ka yathu yangi ba ublei ulong ublei ubatip lot ong ka sam be spot life kondai record benengkong du ban rio utip ya ngi da ka kerteng utip ya ka do nur ka jong brio utip ya ka bayeng ya ka basyong utip ya ka jingmot jong brio na jangai haba ong ublei ithu ka mut ublei don ka jingya dei bat kita ki brio ngini pet ki lai jat ki baka bible lai jat ki brio ki baka bible ka yathu yangi ba ublei simla ithu yaki ka benengkong ki brio ki bayat ha kalenti ka bakaloi ki labande ki bom nget lani ki berang yat hala ka jong kamon gospel Lukas khatlai ar punyo ka ongkum ne Henry ong nga ong ye phi ngam ithu ye phi nang no ki let no nanga phi baro kinong kam buman Jesu kran hagani ka benta syapang ka lenti ka ba khem ba ka lenti ka ba kaloi ban psut lengba kata ka kherdop ka ba khem ka ban yalam shi ka jing em Henry kidon ki brio pat ki bajet ban psut lengba kata ka kherdop ka ba kaloi ban ya kata ka lenti ka ba kaloi ya hala ka jong ka mon le hala ka jong ka mon im kat ba kimon kata ka maladi ka jongki bat iki bakum kita ki brio ujisu ithu yaki ublei ithu yaki kata ka dei ka benta ka benengkong habang yo I nakaktian ka jong blei ba ublei ithu dei kita ki brio ki bayat ka lenti ka bakaloi lani ka ka lenti ka panyalam sa ka jingjot ki baar dei ki brio ki bomle ya ka mon ka jong blei ki brio ki balatip yo blei Henry kim le pat ya kata ka mon ka jong blei gospel Matthias long ba nyo ka record ka ba arpu way arpu lairu ka kraningi ka ongkum ne record ba arpu way ubrio baro uba ong hanga atrai uban yo le japo ka hima ki beneng Henry utaken ubale ya ka mon ukpa jonga uba beneng ti kidon ki briong tu ki bawan ban pengsan ngila le ki kamba ngila be ki ksoi ngila yalap ya ka kerteng ka jome Henry Jesu u ong ki khot ba arpo lai onda kum ta te ngaru ngan ong persya yaki ngamju itu ya pi khilet no nanga pi ki baju tre boman kani ka khot ke thu yangi ba ublei itu tang ye kita ki bale ya ka mon ka jong ublei ladangi ngimle e kamon ka jong blai ngile ela ka jong kamon ngi penksan yala ka jong ki jingle ngi sngo labiang ngi sngo bangim bangi la hi ban le eki baro yeki bakum kita ublei itu namar hang ne ka ong ba ubrio uban yo episode ka hima ka jong ublei de tang uta ubale e kamon pa juga ba beleng ti ke jingken tu kan ni ke clip mat kalong tungin le e ka mon ka jong blai kan mau ka mon ka jong blai yo brio kalong ban nge yo Jesu ka mon ka jong blai yo brio kalong ba un kala ka ba mot ba on pen baptis yo ba un pediang yo men siem ba khoi ka mon ka jong blai yo brio kalong ba un yai ne ado ka ba kot ka mon ka jong blai yo brio kalong ba un pen red un pendem yala de un aitilut yala de hau blai kata ka de kamon ka jong blai kalong bangin ba ya ka ding pna bangin
bangin ya lap ya ka gospel si ki ben rio baro bat kita ki bom le ka mon ka jong play ka Bible ke thu yang i ko ong ba itu i ki bakum kita ki balai ki brio ki balai ki ba ublei itu de kita ki bom shem lapan kre ki brio ki bom shem lapan kre haga gospel Matius lomba arpusan ngan pule ke khot bakhat wei bat khat ar hadian kata te kilawan ru kita ki wei ki thei soti ki da ong ko kan rat to ple yang i le tho te ula ong shisha nga ong hapi ngam i tho yapi hang ni ka Bible ka kren syapang ki sipongot ki thei soti san na ki gilong ki bastat bat san na ki gilong ki papie kini ki bastat latip ya ki kum ki thei soti ki bastat ka dau kalong ba ki shem ya ka syarak bat ki pendap ya ka kulpi da ka umpanyang te ki shem ka syarak rengkat ba ka umpanyang hapo Henry kini ki thei soti ki papie bat ki shem tangi ka syarak kim sim la pendap ka umpanyang ka syarak jong ki kalong theli te kendit kan sana bo unong leit kurem uwan ban Shao ban yo bentalang hakata ka jingkhawai syong kurem te gini ki bastat ki lakhi George penme ya ka jong ka syarak te ka syarak jong ki ka me ende gini ki babi kim sim lala ban penme ka syarak ka daw kolong ba kim sim la don ka umpnyang apo te ka eiba ngiyo jing hikai nang ne kalong ba ublei itu ya kita ki brio ki bom sim la pen kre hang ne ka umpnyang hapo ka khulpi ka kren sa phag umen sim ba khoi ki brio ki ba ublei itu de kita ki brio ki bala padiang ya umen sim ba khoi ki bala dap da umen sim ba khoi ki ba yai ka bor ka jong umen sim ba khoi ki ba pentri kam mi ka jing ai ki jong umen sim ba khoi de kita ken ki brio ki ba ublei itu tikani kalong ka ketien ka jong play ka balengkot ka bangadon ban ya share ha padeng jong pi ya kani ka klip mat bu ya kani ka jingkali hato ublei itu ne am yanga hato ublei itu ne am ya pi na keren sa pangki lai ja ki brio ki ba ublei itu ki banengkong di kita ki ba ya ka lenti ka ba keloi lata pia ya ka lenti ba keloi phai no kloi ya no ka ta lenti ka ba khem ka ba le ya ka mon ka jong play ki brio ki ba ar ki de kita ki brio ki ba le ki bom le ya ka ta ka mon ka jong play ki ba le ya la ka jong ka jing kwa ki ba em ka ta ka jing em ka ba ya ka mala de re ka jing khot ka long to le ya ka mon ka jong play khana bo play ni thu yang e ka ba lai ki bom sim la pen kre ki brio ki bom sim la pen kre play itu ya ki wat ai bangin long kita ki hisoti ki babiet Henry tolong kita ki hisoti ki pastat ki ban pen kre ya la ka jong ka jingem ban pendap ya ki kulpi joka syarak jong ki da ka penyang ai ba umen si ma ko undap hapo jong pi ublei ung ker ku ya ni ki jing pusan ka tien ka jong play ka ni ka klemat